Kani kemas bukuj, tuai, nam tak yang kesem, jungko Rio 5 walang, bagi kun, Leonardo, Prince Enrico, bat pajang ka Ying, bat Lutfur Rahman. Jing ruai stang mas bukuj, nomor Lais Pak Saupo. Lais Pak Saupo. Wan paraya royutan, Hallelujah. Kembali berulang play, Hallelujah. Rasu try la jingai ngu, Hallelujah. Lagi sabtu ya genur, Hallelujah. Ha kakatang ukpa badukon badumansem bakoit. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing selok jong mansem bakoit kena rangkat bad pi baro. Rengka bat piru. Kohan men ko para ha kene kasngi sajisin ujisu ukhon wer yang abade pi bangin dan kata kajing syania telitelan damar mau wapen biang yangi damar mau baai kat kebang yudan kam ha kajing em den matakadau ngidan kam bandan kata kajing syania tang om dei ha kanu kajaj jinglong jong kane keperthai lene ha kabor kajingi kata kabau hikai yang abadi pi ha kane kasni lengba kaktin kajing kohan men ko para den matakadau ken da kata kajing syania nginwan hakmat kajing kam tame bantrua ya kane kamas kebekoj den matakadau to ken menta ngin pen khoj ngin pen suba yalade kam tame bautrai unmap yakipop kisang gijungi bad bamangi nang la susu ban yo pediang ya kita kijingi gijing kurku ke bamangi ngidon kam ha gijing em bamu nang la susu ban pendap ban penbiang ya gijing don kam jungi baro bad bangila ban pendap hak ya kanu ke bangile lengba kata gijing syania gijungi bad gijing don rengkat gijing bad ngi kohan men ko para mentangin pai su ngin penmap nak benta ki pop kisang lengba gijing duai jungi baro lang ngapla hau blei badan bor baro pada pi kohan men ko para bang alale pop sebut Nagi ktin dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat junga dagi jing le palat junga dagi jing le palat bakrawe junga namar kata kerpat ikamaria bakoj kabaya sa kate soti ya kangel bat kirukoj badapi kohan men ko para banduai nak bantai junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop jungi unyalamingi sha ka jing em bom chukot amen. Striken rat go blame, Isayangi. Striken rat go blame, Isayangi. Kristo Ram, go Kristo Ram, go nong penim jangi penim yangi. Striken rat go blay, Isnayangi. Striken rat go blay, Isnayangi. Kristo Ram, go Kristo Ram, go nong penim jangi penim yangi. To ngin ya duai ngin yang ya duai na kebenta gijing temu baper chungi kibang labu habas dang jong kene kemas ngi duai ru na kebenta
ki kena school jungi barakhaj kerpang nak banta ki kena class 10 ki barang thaw materi exam bad ki kena class 12 ki jungi ai bo try unang don rank ka bad ki ina duai nak banta ki bapang ke besitam nak banta ke jingkala ke bamod ki nopop nak banta ke jingsuk ak prathai barok away bad hapo ka ri ka raj ke jungi kham tame hapo ke jela ke jungi kat banta ki dang pre nak banta ka election MDC ai bo try un pha ka bo jong man sim bakhoj habar ki nong shnong jong kana ke jala ke jungi bakin la banjit ya ki nong mikmat ki batrei nak banta ka roy ka par jong ka imlang ka salang ngiduai ru nak banta baro ki kertong mamakiru kin la ban don kata ke jing snutho ba kum ke nong yalam jong ka imlang ka salang ki trei nak banta ka baha kamiat ka roy ka par jong ki khun jong kana ka raj ka ri ke jungi inang ya duai ru nak banta ka ing kasam jong I justful hasha but tolbes sopho ham tame nak banta I edison hasha barke kisngi kha ke jung I ai bo try un kurku kurdo ya I edison leng bar ke jing kon ke jing khia ha kamet bat kaman sim inang he nang san ha ke jing te brew ke jing te blai leng bar ke jing ej ke jing sumar ke jing sukhar jong ki kime ki kpa ko blai me waong ba mesa ha ki danot ki ba bej bat ki ba shida to ai ba da ka jingai e jong me ngin long kita ki pat ha ki ba mes nyob ha ban chong ban sa daw try jung yu jesu kresu kon jong me uba imbat basan sha rain card bat me ha ka jing long ka we jong man sim ba khoj ublai junom la junom amen Kajing puli benengkong. Kajing puli na kitab Genesis. Utrayu lo yo I ba kajing baman ubriu kala jelei hakapertai. Bat ba man la kajing mudur jong kijing perkat kadonu jong u. Kala long barabor tang ya kajing sniu. De utrayu la ba be ba ula thau ya ubriu hakapertai. Bat kala pendiau ya kadonu jong u. Kumta utrai ula ong. Ngan pendam no ya ubriu bangla thau nakasla khandeu ya ubriu bat umrat badi kenja bapar bat kisim kasuin na bangla babe bangla thau yaki henry unawa ulashem ya gejin sobha haki khmat utrai de utrai ula ong ha unawa khirung hapo kaying ling ba mapi bat baro ki ba haying hasem jongpi na ba ngaleo I ba pilong uba hok hakmat jonga hakani ka pateng benriu to shim bat pi henyau jur na kimrat ki ba khoj baro ushin rang bat ka kanthe ba sashi jur pat na kimrat ki bom khoj ushin rang bat ka kanthe na ki sim ka sun ru henyau jur ushin rang bat ka kanthe ban ri pen im ya ka jat jongki hakasla pathai na bahadin nyau sngi ngan sapan hap slap halor ka khandeu sau phau sngi bat sau pheu mit bat yaki kinja be imbaro bangala thau ngan pendu khoj na kasla khandeu te unawa ulale kumba utrai ula hukum ye u bat hadin nyau sngi ki jong kata ga jinshlei kila no halor ka khandeu ka ktin jong utrai Songo iau Sam al-Fundai nomor Neus Pak Pra. So
jangan kongu ye kaktin jonga upa jonga ni jauh pat ngin yawan syau ta pat ngin syau ne badu Haleluya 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 Utrai udon rain card bat pi Kabat piru Kajing pule na gospel bakut kat kum o Markus Kaburam hame kutfai Hakata kapor Kisenran kilaklet banrakpu bat kiladan bat ki tang uwayukpu ha kaling Teu Jisu lamaham iki Toda sumar bat tohusiar nautiat jong ki Farisi bat utiat jong u Herod Te kilayania sapang kata paramaki kiyong ngim don kpu Bau tip sapang kata ujisu laong haki balai piania bapim don kpu hato pim patip lanes nyuto hato kidonot jengpi kilun hadu kata kata pidon gikmat hato pimla banyoi bat pidon kiskor hato pim snauto hato pim kenmau menba ngalakedia ya kisan telegi kpu na kebanta kisan hajar ngot kibreu katno sang pura kilengkot lengkai kiba pitam nalum kilaong hu khadar bad ya ki hanyo telegi kpu na kebanta kisaw hajar ngot kibreu katno sang pura kilengkot lengkai pilalum Bat kilaong hu hanyo ulaong haki hato kataru pimpat pepang. Ka gospel jong utrai. Kecinyara yame ku Kris Kohan men ko para yolese habau trai upej ya keperthai menta lani hakine kisngi ki bansawan yolese habau trai upej ya karkom im kajunga kajungpi habau pej ya kayat kayeng kajunga kajungpi uyo ilot ya kajing jelei jong kajing snew uyo ilot ya kajing jelei jong kajing boman kajunga kajungpi haka jingmod kajing perkhat haka ktin haka thalek haki ki kam ki jam ki bangile Kajing shlei jong kajing snew, kajing shlei jong kajing bomban kajungi, kajing arsap kajungi kalapalat.
Yolese utrai un saong holiday marway ngalabakla bangla thau yaw ne jing thau ne ya kane ke jing thau ngalabakla bangla thau yaw ne breu ne ya kane ke breu ngalabakla bangala khot ye u ne la khot ka balong u khon ne ke khon junga yolese utrai u babe ya kane ke jing babe menta holiday marway kumbang yos ngeu ula babe ya kata kapor hadin baula thau ya kijin thau gijingu kabang yos ngeu ha gijing pule ke baneng kong menta kasngi lengba ka kitab Genesis shisha ko henmen ko para kajing jelei jong kajing sneu kajing boman kajunga kajung pi yolese ke pen babe yo try Henry kaba sneu hune kade kane ke banta ka baar bau try ula sneu bha yang abadipi bau try ulo i ka ke ba ngidon ha ka danot ka jungi ha ka jing em ka jungi dein mata ka daw ula ai lat yang abadipi bangin rung ha ka ling ka jung u ka ling jung u ka dei ka balang Katolik ka dei ka ling ka jung try ling ba ka jing nget ka junga ka jung pi ling ba ka jing pediang jungi ya kana ka jing nget ka ba ulap su ha ka danot ka jungi iwei pai wei ula ai lat yang i ban rung ha kaling jong u kabadai ke balang bangila ban laj na kita gijing yap jelop ha kapop bangila ban laj ha kita gijing shatep da kata ka jong gijing sneu bangila ban laj na kita gijing gijing jinjar kiba tap yang i bangin du no yala ka jong gijing em bangin du no yala ka jong ka mensem bangin du no yala kata ka ya ka jinget ka ba ula ai hangi dein mata kadau ko hanmen ko para man kasngi ngi dei ban kan mau dungong ya kane ka jing ij bar ka jing sbon ka jong blai namar ka jing ij bar ka jing sbon ka jong blai ya nga ba de pi lapan laj na kane ka jing sneu lane ka jing boman jong ka pop hoj ngi hap ka pop hoj ngi le pop ha ka jing em ka junga ka jung pi Henry utrai leng ba ka jing ij ka jung u leng ba ka ta ka jing isnai ka jung u ka ba u yo i ka ba ngi don ha ka danot ka jungi ha ka jing em ka jungi u kwa yang i ban pen lai lo leng ba ka jing ai lat jung u ban rung ha po ka bala ko han men ko para kane ka jing ej ka jing isne ka jung try kane ka jing yo i ka jung u ka ka ba ha ka danot ka jung i ha ka jing em ka jung i ka hap yang i bangin nang leb ha susu kumba unowa ula sajit ban thau ya kata ka yingling kumba ula sha utra ula shayu ban rung ha kata ka yingling bat kita ka jin thau ki ba per sijur Ngiyo i bau noa u le ha hakmadu trai. Den mata kadau mangama piru ngidang de susu ban persang ban le kamba om de ban ailat ba ka pop lane ka jing snu lane ka jing boman jong kane ka parthai bat ka jing em ka jungi kan tap telup yangi kumba bon ki breu ha ka po jong noa ki shat tap telup lane ki yap jelom ha ka jing shlei jong ka om. Wan ailat ba gijing snew jong kana ka parthai wan ailat ba gijing boman jong kana ka parthai bat gijing boman ka junga ka jung pi kin tap telup yangi bangin yap jelop yaki Henry leng ba gijing ej ka jing isnei ka jong utrai ko hanmen ko para ngin im ya ka jing em ka babaha jungi bangin yo ya kata ka jing kerko ka jong trai ha ka jing im balawai bat kum juru kat ba ngidang im ha kana ka parthai ka bamenta kine ki jing hikai ki bangi la ban sim lane ngi la ban pusan naka jing pulek ban kong bamenta ka sngi habangi phai pa chok gospel ko hanmen ko para ngi yo i ki senran ki jong jisu kim don kata ka jing sania ya ka bor jong ka jing le kampala jong jisu ki la yo i ki la yo mat dakile jong ki khmat kilayok taru ya kita ki kampel lagi bau trai la le khmat jongki ai ka bam kadi ai ka jing don kam jongki baro na dong sedong om dei tang ya ki senran ge jung wen rei wat ya ki paj ba ki san hajar ber ki saungut ki sau hajar ngut trai ula pendap ul penbiang kat kito ki paj da kata ge jing don ba khendiat jongki hanrei man ta ke sngi ngi yo i ba kim pad don kata ka jingej bat ge jung shan ya hau trai Den mata kadau ngiyo i ba maki ki ya nia para maki
Kia kelumar paramaki o bangim don jingbang. Lada ki don kata ke jinge hatrai kin nom don kane ke jing yatainia lane kane ke jing ya kelumar tang nak benta ka bam tang nak benta ka jing don kam ke jungki. Ko hanmen ko para ngabat piro bon sin utrai ublei jungi utrai kenrat jungi Jesus Christ upendap upen biang yang abade pi uai barok kat ke bangi don kam. Ngiyomat ya kata ke jing isnei ke jungu ngiyomat ya kata ke jing ai ke jungu ngiyomat ya ka bor jong ke jing don ke jungu ngiyomat ya ka bam gadi ke bangi bam ngidi ka de ke jing ai ke jungu ka yeng ka sem ke bangi shong isa ke bangi rit ngen ka de ke jing ai ke jungu trai barokhat ki de ke jing ai ke jung trai ki bangi don ha ke jing im hanrei ngim sem la ban pediang ba ki ne barok ki de ke jing ai ke jungu trai ngim sem la ban yo i bakine baro kide ke jing ai ke jung utrai bon sen ngi knyum bon sen ngi atania bon sen ngi aklumar bon sen ngi klet ban ya ro yu bon sen habangi duna khndiat ngi klet ban wan phai shu ban ong ko trai nang pendap nang penbiang seyanga nang ai seyanga ka e ke bang dan kam kumba me ai menen kumba mel ale hakine kisngi ki baladap ngi klet ya kata ko han men ko para Dei mata kedau Jisu mata kesngi ukhod aware yang abadi pi. Dei mangau belai ubala pendap ubala penbiang ye pi. Dei mangau trai jung pi ubala ai kat ke ba pi dan kam. Dei mata kedau hakapor ke ba pi duna ye ha gijing em pim dei ban lech chano henrei pi dei ban wan changa. Pim dei ban don kata kajing atatin ya kabor kajunga. Henrei pi dei ban don kata kajing senia ya kabor ke ba manga ngalaban ai lane ban pendap ban penbiang ye pi. Kane ke bau trai ukhot yang i ban le ha kane ke sngi bat man ke sngi jong kajing em kajungi. Ko han men ko para den mata kedau token menta ngin khabrib ya lagi jong khmat. Haduk anau ken ngi don kata kajing ngej bat kajing senia ya kabor jong kajing pendap kajing penbiang jong utrai. Hakapor ke bangi dunai ya kajing em Hakapor bang yomat ke jing ke jing jinjar shano ken ngen lek en yoro yau Jesus Christ jong ngin yang ngin plai la ke jong ke jing nga ngej hau lei pa badan bor baro unong tau ke benang bat kendau But how Jesus Christ kon bamarwe jungu utrai jungi ya balapon naman sem bakoj ya balakhana kamaria thesoti ya basalabain hapo piantus pilatus lasanar pna yu layap latep yu ula kiu sabnang usong sakamanu blay pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki bim ki bayap ngangai dahau man sem bakoj akabalang kathalek bakoj ha kajing selok kerekoj ha kajing map ekipok ha kajing mipat kadok pat ha kajing embom jikut amen Lai spa andri punriu From
kasam jong me Doduai ko para bagajung knya junga bajung pi kan long bapriang hona kmadu bleu kpa badan bor baro to try priang ya kejnya akti jung pi na kebanta kejnya ra pat boram kerteng kejung kai jing matoy ngi balang ko jung baro ko wei to ai bagane kejing trwa knya ko try ngi kerpat kan pen khoj bat ban thamai yangi bat bakan long ha kito ki babut ya kamon chung me kathame jong kabai nong bom jukut daw kris utrai jungi amen utrai don rangkat bat pi Engkau berfiru, token tu yala ki danot itu ki shau tong try. inai ngu utrai blai jungi Kasong hok bat kadai. da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko kpa bu khoj ko blai badan bor bat bom jikut namar ngitip bakadai ka boram bakrau jungme bamelawan ban yarap yangi ki breu ban yap da ka jing long blai jungme bamela ai hangi ya ka jing pen khia ka ba pan laj em yangi na ka jing yap da ka ba pan kala ya ka jing long ka bala yalam yangi sha ka jing jot sha kalat jong ka jing em ka jing pen em yangi daw kres utrai jungi lengba jungu ka kan hon jong ke angel ka mane ka borom jong me bat ka kmen hakmat jong me shi jinom ngi kar pa di me to ai ba ki so jungi kin ya so bat ka jong ki hakawai ka so jong ka jing rwai ro kat ba ngi pan bna Baku utrai, baku du lagi ba neng ba percaya kita daga buram jong me rayo sana Wayo sana klemkun Wayo sana yublei juno Ya ro yutabawan Agak keteng utrai Neng bab percaya kita Sana shadrong Rayo sana klemkun Rayo sana yublei juno Da shisha melong bokoj katrai katame jong kajing kuj baro Namar kata ngikerpat emi Topan kuj pan kentang ya kine kajing terwa jungi Dag bapa yaman sim chung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor baladi no yu badala kamon snyoba ula pediang ya kejeng sha shutom ula shim yukpu bat kebaingu yame ula kedia yu badal ai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro Namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha keju korkom enda lalayabam ulashim yakukuri badikbaingu biang yami ulai halagesunran uong. Toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun
na ka banta ka jing map ya kipop to le ya kane ban kan mau yang ha ka jing maya jong ka jing ngai Kata sin bangi bamu ne upu Bagi de la kare kakuri Ni pen na ka jing yap jong me kotrai Tanadu Namar kaca ngi bapen menta ya gajing yap bat gajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yokpu jong gajing em bat yakuri jong gajing penem ngi dai ngu aidam namar malanyew yangi babet ban yang hakma jung me bat ban sakri yame da kebas ngret ngi kerpat yame bangi bayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapanitali ka wei dauman sem bakoj token mau kotra ya kabalang jung me kabala priang setelah kepertai bato penjana yaka ha gajing it rengkat badu Francis ukpa buku jungi ulbad marwen yu bishop jungi kakenhun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki hanman ki para shunrang bad kentei ki baliathia da ke bekerman ya gajing mipat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jongme to priang ki sha gajing shai ke khmat jongme to isnei yang i baro ngi kerpat yeme Barangkat bat kamariat hesoti bakoj ka kemi jong blai ujisa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bat baro kirukoj ki blapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat begini ro bat pendan burom me daw kun jong me uji sukris Da ulam badu bad hau kan long ame blai kupa badan bor aga jing long ka wei jong men sem ba kuj baraka baram bad ge jing ro chunom la chunom amen kumbalah kum yang i daw nong pen em bat kumbalah hikai ngi daktin blai ngi nud ban ong kok pa jungi ba abneng kalong ke bukoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba abneng to ai ngi menca ke jungbam jungi ke bahala kasngi batama yang ngi kerengkang jungi kumba ngi rogi ma bi ke beles ne yangi badwat yalam yangi sha ke jing pensoi henry te perlai yangi na ke basneu to penlai yangi ngi kerpat ko trai na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya ke sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing snei jong me ngin lai barabo na ke pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi deng ap kemilanti ya ke jing kerman bakoj bat ke jing wan pat jong nong penem jungi uji sukris Namar kesume kalong kaima Kajume kabor kaburam chinam la chinam Kotra Jesu Christ me blong haki apostol jume kajingsuk ngai api kajingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya kajinge jong kabalang jungme bat ha kajings bun jungme to ai hakai kajingsuk bat kajingatali kawai kat kum kamon jungme mame ubem bat basun char junam la junam Amen. Kajing suku try kedan barabor rengkat bat pi. Engkau berkiru Tong ini terwa ya kedak kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi. Oh pun lang bro junggu play me bagi nagi poka birthday lo sel se ne yangi oh pun lang bro junggu play me bagi nagi poka birthday Lucio se ne
hakmi ukun lang brod jong blay hakmi ubakid no yakipop jong kapertei suk yangi belasya khot sha kan ge jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat kan jong hor baman ro ko ke yeng be junga kan rai shom tang akten kamen sem junga kan sakia hi kamer bat kasnam ko es kan ribet lamingi sha ke jing bom jukut amen. Chris. Chris. Come at this number, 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 Chris. Ars country. One will try, one sure, but walang adu, ngaitang yabe, ngaitang yabe.
ha ke jing jar jong ka danot ke jingi jong ka ban sem jingi ko han men ko para da ke jing snungu da ke jing ro da ke jing boram ke jingi ngi wana khma jong trai nang IT shu yala de u knang ba mu unang simti yangi ba mu unang pait na khmi unang ri nang sumar unang pandap nang panbiang ya gijing don kam jungi baro da gijing kermen gen pai shu kerpange haunus nem baro shisnem tekum ta to kan menta da kata keju gijing kermen gijing kemen gen pai shautrai habang yuduwai ya kan gijing duwai jong ka snem jubilee arjar arpusan pok pau bahabneng ai ba gijing pamela ai ni hau kun jung meu Jesus Christ Wahan men jungi bat da ka bat ding jong ga jung age bun kan kelang ha ga donut jungi dauman sem bakot kan kersu biang ni ya ga jung kerman bala kerku na ga banta ga jung wan ka hima jung me to ai ba ga jung e jung me kan kala dur ni sha ka nong lur lan kha bom ju song that ban bet ya ga sambai jong ga gospel to ai ba ki to ga sambai kan kala dur na shapo ya ke judge ban reu bar ya ke perthei mariang baro wei ha ke jukmelan ti batikana ya ke beneng batmai bar ke perthei batmai abandai ki bor jong maman wei no ke program jong me kan tan shan chinom to a ke jing e jong ke jubili kan kersu biang ni ya ke program jong ke jingman ya jang lut ha ke tia ke jing ha beneng kata ke ju ke jing e ke ban sapyang ke jing men jing sup jong nang suspa jungi satlak perthei same koble jungi bala ku junam kan long ko long ke jingero junam amen ko pa jungi ba habneng long ko khoj kerteng junge ke ma jungi ke nong man jungi ha ke do ba nek ai ka jung ba jungi ba la kesni atama ni kerteng jungi kumang yo ke ma ke bala snew ni adwa dia lam ni sha ke chung pan shoy 100 pan lai ni na ke snew amen kuble ko maria Maria ko yo kami jong lay to duan ko ta chung ko pop menta bar por chinya ko chuni amen ka buram ha ka ba ko baram sem ko ba man ko jom ta baraba junam la junam amen tong in ya duai habang ilabam ya kitchen bam basung yam na beneng ngikarpat kotrai bangin dengan barabor ya kata kejen bam da kebasisha nginyo ya kejing penim dau kres utrai jungi utrai udan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku yepi ukpa badukon badaman sem bakoit amen tolit suk ej basukro utrai da kejing im babha jong pi Israel ya ublei saus pa lai pusang lam lam jing shai utrai lam anenti bon jing lingo kung risha ding and dai lam lam lenti met sim jonga love.
nyaro yutra Jesus Christ. Cinama.